Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagamenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kabanung kong kadai ya ka draft bill kabangitip kerteng kum ka Meghalaya State Agricultural Produce and Livestock Marketing Bill 2020. Ya keningi wanra biang namar menin kadon ke consultation, but ki lightly ki dis council, but ki laingut ki CM Jong kini ki lightly ki dis council, haka bangi kren na kumtakan ka bill namar bangi hap ban yo lang ru ya ka views na kini ki dis council bro lightly te menin ngilai syong ya ka meeting kila ai ya ka suggestion ya ka views ke jongki haka ba nakalian ke sorkar kala de consider ya kita ki jing don kam jongki kawai na ki concern ki ba kini ki lightly council ki lo ka ki penpau kalong ba kanum don ka duplikasi lani ka infringement bat ka bor jong ka dis council te ya kata nakalian ke sorkar kala taken care of bahkan don kan ko duplikasi lani ka infringement ha ka authority bat ka function jong kini ki lightly ki dis council bat ko manglabatai sisin kani kadai ka ak ka barim ka ba nadu ukhat khandai spa prapau kladon kani ka ak ka bangi ong ka State Agricultural Produce and Marketing Act 1980 bat kani ka ak kum bakalong kalong baka state government kala ban set up yakini ki regulated market ha ki jaka ke baper hapo jong ke jelam Meghalaya na kementa ban penbit penbiang ya ki pajba nong rep jong ke jela dan rei ha kani ka amendment ka bangile menta kalong kawai ni atsyu ya ki items amdai syu tang ya ki juhur ki jeb rei ni atsyu ba ki livestock items kum kado siar kado sniang kidok masi nang ta kidok ha ya kataru ngila kentup lang hakane ka amendment kabat mai kabangin bu apo assembly hakane ka session kaban long te na kata kadaw ni don kam ban le ya kane ka amendment na kamenta ban penklain ban penbit penbiang namar ngiat ya kani ka item sengkat bat kawai susu ka ong ka medicinal plant hakaba ya kataru on kowarlang hapo jong kani ka amendment ka bat mai ka bana kaliang ka sorkar kala approve